ka ribhoy ha ka jingklasi na phang ki kali henen kamit ha omling ki layo pandan kuna hadun riwlak e na kinong pen an ha surak pa National Highway kentop ru bongot kinong buan. Kani ka jing peteng ki pulit bantalasi ka long rukum ka jing kai ki padpa bat pan pentre kamru ya ki kendon an ha banya kali pan lan na kanu ka jingja pa sngosi kamtam ka jingdono ki mensim brio. Wad hadian bana kaliang ki pulen na kapor sa kapor ki lamaham ki padpa Henry ki dangdon bon ki padpa ki bampat patiawi ki anya kali kamtam ban pat ru bat ubilor kiat ha kapor banya kali bat na du pasang ka jing talasi na du kapon ru beje jan miet lambat ka seng samla omling ki pulet ki layo pandan kuna hadu riu lang bat kani ka jing talasi kan dang bateng na kapor sa kapor ban pinsngotu ki padpa. Shushu halor kani ka jing shim kia ki pulen nakaliang kaseng samla shnong lingba usamla reminol Mauri President bat usamla bantay borlang syar kala ay ka jingiro ki pulet ka ribhoy hapo ka jingilam u SSP bat additional SP ki bala shimkia pan mi siya surak lembat ki pulet officer bat langrut ban pinti kana ba ka surak ba kan long kabasngan nakabenta ki padpa ki balit pawan. Buka pada sa hospital para simit. Usulang to. Internet bro. Usulang to. Kunyap tu. Kasa ofi. Buka akan put deh. Buka akan put. Put bah. Put bah. Put. Put bah. Sang ofi. Dona. Betul dah. Oh, kikmat nak tunai. Nah. Dona. Dona. Tanya dia saya. Rồi, bum. Lempur dah, super at kita kasih. आगे बोला गए थे आईडी कार्ड चेक करेगा हाँ Is it required to use this light here now? No, not now. Why have you fitted in the first place? We have such a nice vehicle, we actually need those lights. Are you fit to be a teacher? Are you fit to be a teacher? You are putting all their lives in danger by your sheer ignorance, nothing else. We can sense the smell of alcohol from 2 feet apart. You are sitting inside and you don't get the smell. Presiden jangka seng semlasnong kini ki member nang taruh komi diru hi ki VDP tengilai sok tilang mataski hane baki pulit am taban le checking kamtam e ki badi babam kenang ba kane ka surok kalenti ka singkin jongi kanlong ka ba safe kin duna ki ba buaj ki bale kumar ka ba sutenat kowe kalong ba kine ki pulit kim syam le silang kmat ino kabor ka an kayat kumju ibaro i jadi ki kalirit ne ki kalihe ne ki VIP ne kalong trikam ikaju ibaro bat kane ka jing cooperate jong ki pulit bat ngi ki kumangi tengila no common man kalong jing mentoi sibun nama bang habang ibat ikakam senong kam thau kan sukru yangi lasai hisngi ban ya contact ban yaki nama ngiladon ya kane ka jing cooperation ka relationship happening jongi teladon kano kan jing mi ka jing kumar hasnong hathau lane kano ru in kamsuk pangata kubisibun Samlasnong jika snongling dap daga jing songkumen ke bakrau ba ngilala ban ya snok tilang bat ka riboy polis ban ni
Idon bentalang kan ka checking kan ka meet ba mentah. Ngai kubleru ka police department bagi lala ban simkiai kan ka kam. Ba kini kisi ba mentang ilabun ki banyak kali haga jing ya buai. Inteng kena red kena benang samla sedang ban bat string lainnya sedang ban deep ban bam. Idon lu driver ki banyak klemakor ki bam pecu ya ka lenti sengkin. Ini ka bun bami kini ki jing accident lu de lengba kini ki driver ki ba ya nya haga jing buai. Nga konturu na kaliang dunga kumbuin na stamla na kaneka snong kumjuru kumiejan makane ka office jo ka enhai nga don ka jingkutui kane enhai du baka sumbaban sim kialam ya kane ka jing repair ka surok national highway jungi namar bangi i menta ngile showroom seneng hajan ne hajingai ru ka surok ni lakan kamsniu bat ka penlong permit ka jing jaringi driver ki ba pangat du bat kumjui kine ki ba buai li kamtam bakin mela su kontrol ka komnya ki kali ki singkin kamtam kini ki arsaka teng den ba ka jing sniu ka surok ru ba kini ki arsaka ki ngat ka jing ja accident ka ba malu mala ting ki ngat ka ba jorru mat kini ba kerpadu kini ki police ba kini ya simkialam kini ki truk ki ba yang hai ru surok ai ba kin check bai kini ki indicator light kini signal light ba ki du ne ki yang ne ba kenang ba ki we ki ba wan na dien ne ki ba ya min menyo ru ki ilam ya ka signal ba ki don ba kin la ru ban kiar ya la den ka jing saw